Kane ka dei ka Batesi TV, bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi, ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan, Lum Sohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka BDW International School Nongmynsong, Langkyrding, Shillong. Admissions open now. Ban pynpaw ïa ka jingpyrshah halor ka jingjyllei bad ka jingkiew ha ka jingngop ki samla jong ka dong bad ka thaiñ hi ha baroh kawei ha u jingdih pynbuaid u drugs, ki samla jong ka Balang Katholik lyngba ka Nongstoiñ Diocese Catholic Youth Movement, ha ka 11 tarik mynta u bnai Kyllalyngkot 2020, ki la pynlong da ka jingïaid paidbah ha kylleng ka sor Nongstoiñ ban pynpaw ïa ka jingpyrshah ïa u drugs. Ha kane ka sngi la sakhi ki khun samla jong ka Balang Katholik kiba la mih paidbah da kaba ïaid kjat naduh na ka ïing jong u Bishop Nongstoiñ ter ter sha Ïew Nongstoiñ Indoor Stadium ryngkat ki jingthoh kiba bun jait, bad la pynkut ïa kane ka jingïaid kjat ha Bishop Hall bad pynbud pat sa ka jingïalang paidbah ha kaba u MLA ka Nongstoiñ Constituency u Bah Macmillan Byrsat u la long u kongsan. Ha kane ka sngi ka Nongstoiñ Diocese Catholic Youth Movement ka la pynkut burom ruh ïa ki samla kiba na ki parish bapher bapher kiba la wan shakhmat ha ki jingpule jong ki. Twinkle, twinkle, little star. Drug user, wake up your father. Twinkle, twinkle, little star. Drug user, wake up. Say no to drugs. Say no to drugs. Say no to drugs. Say no. Te na ka liang jong nga kwah ban ong ïa phi kum ki khun samla, kane ka juk, kane ka juk kaba eh, ka juk jong ka jingïaleh. Teng teng lada ngim leh kata ka awareness program shaphang u drug bad shaphang ka jingdih kiad, kam long. Lada ngi ïa batai shaphang kata ruh ki ong, oh, ngi la pyrshang, ka long shad em kumba la batai kita ki expert. Ka don ka minus bad ka don ka plus. Ka don ka merit and demerit. Teng teng hano kumno phi ïathuh shaphang uta u drug, oh, la phi dih ïa uta u drug, phi sa long kumta, phi sa long kumta. Ki khun samla ki jong ngi, ki khynnah ki jong ngi ki bang tlot, ki bang tlot. Ka jingmut jingpyrkhat ki ngam hangta. Te nga ong ïa phi ba lada ngi mut kum ki khun samla, ngam shym ong tang ïa kano kano ka kynhun. Lada dei ki non-government organization, ki NGO, ki seng bhalang, kino kino ki kynhun, ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei ban shim ka jingkitkhlieh, ban shim ka jingkitkhlieh, ban pynsngewthuh ïa ki paidbah, ym dei tang ki khun samla kiba dih drug, ym dei tang ki khun samla kiba dih kiad. Lada ngi shu kynnoh tang ïa ki khun samla kiba dih drug, ngam ïahap ïa kata. Ka don kawei ka jingïaseng haba nga dang samla. Ha man ki bynta shu kdew kti beit tang ïa ki samla. Phi ki samla bym leit jingïaseng, phi ki samla kiba leh kumta, phi ki samla kiba leh kumta. Ong em. Ban shu kdew kti tang ïa ki khun samla kam dei. Ka dei ka kamram jong ngi iwei pa iwei ban ïatei, ban ïasyllok bad ki. Haduh nga buh kawei ka jingkylli. Nga dang samla te ka por dang 21, 22 snem. Nga buh ka jingkylli. Nga ong lada ba khoit ki riewrangbah ki shu kdew kti tang ïa ki samla, kaei ka kamram jong phi kum ki riewrangbah? Kaei ka kamram jong phi kum ki longkmie? Ha ka jingshisha lada phi ïohi ba uta u symbai u sdang ban tlor noh, lada phi ïohi ba uta u jingthung u sdang ban tlor noh, kaei ka kamram jong phi kum ki nongïalam? Ka kamram jong ki nongïalam dei ban leit ban tih ban wad ïa ka tynrai jong uta u briew ne jong kata ka briew. Lada u jingthung ba la sdang tlor noh, mynshuwa phi tip por ba khynnah ngi ka don kawei ka dawai. U jingthung ba la tlor phin ai kata ka dawai, phin peit tang ha shi taïew la khie lung u jingthung. Kata ka dawai, kata ka dawai urea mynshuwa. Kaba issue lyngba ka office jong BDO, kaba issue lyngba ka office jong District Agricultural Officer kata ka por. Ba nga shait ong ïa ki rangbah kata ka por, lada phi ïohi ba ki khun samla ki la ngop ha ki jingsniew, ka dei ka kamram jong phi ban tih thliew sawdong ïa utei u jingthung bad ai da ka urea ba un san ha ka lynti kaba dei. Kata ka dei ka kamram jong ki rangbah. Ka kamram jong ki longkmie ki longkpa, ka kamram jong ki riewrangbah jong ka thaiñ ka dong, bad ka kamram jong ki kynhun bapher bapher, ka kamram jong ki khun samla. Ki khun samla ka dei ka juk, ki dei ki khun samla kiba la don ka jingtip. Nga phi tip naduh mynshuwa nga ïatrei ïa ki kam shnong kam thaw, ïa ki kam hima sima. Nga ong ha u briew don ar tylli ki bor. Lada u shong ha ka bor u lah ban weng ïa ki jingeh. Lada ym shong ha ka bor, lada u don ka jingtip, ki ong kawei ka power solution bad kawei ka knowledge solution. Ka dei ka kamram jong kita kiba don ka bor. Ym dei ban ong ba u tang ba u long MLA, tang ba u long minister u don ka bor, em. Lada phi don tang ka bor tang ba phim don ka jingtip pat, ym lah ban weng ka jingeh. Nga ong ba ym dei tang uta uba don ka bor u lah ban weng ka jingeh. Hynrei uta uba don ka jingtip lah ban weng ka jingeh. Lada phi pule ïa ka concept jong ki artylli ki bor, ka knowledge solution bad ka power solution. Te hangta phi sa tip hangno lah ban shet ïa ki kam, ïa ki jingsniew ban lah ban weng.